Iroi sesil pat ngak le pi paro ha kerteng ke pertempuran ko Jesu te ha kan ke video ngakwa bangan itu le mi pi oi la slem ha ngakwa bangan itu ikan ni tambang asu le ran si benta te henrenga perkat ngong pada ki doktor ki le ran te kumno kala banlong te ngaru ha ko opor ngaju ajing mut kumba tamo piu ya yo bon ha ke jing koi ke jing khia nganam ong e kum ki doktor namar ngam de doktor te henre ke ke pangaju ya thu e pi ke de ha bang yu i ki breu ki penen kam da to ka wai ki breu ki yo khia te ngaju ya thu e pi te tenga kan do ki breu ki ong ni yo jing pang kam ta bat ngadi do ta bat ngala khia te ngaju ya thu e pi te ngase lom lut kan ni ki jing tip kan ka ba ngayo ibe ki brio ki yo shisha ka jing khia tenga juan ra sha pi te henre ban ong bangari doktor tengam deken henre ngajulum ya ki banga ju shem pat ngayo ibe ki brio ki yo shisha ka jing koj te ngaru ngawan ra lem sha pi ken leng ba ka ni ka YouTube channel ka jonga te ki don ki bakren ben ru nga ki ong o doktor klem pas te henre dakabanga yo ibe ki brio ki yo khia ngawan ra lem sha pi ngai thu lang ken ol le kunta ka long kunta le kunta ka long kunta tigni ga benta ngas ngole ran den renga perkat ngom balengan le ran danga le pop tanga de ket me le ran te de makna ka jing pang ka ji shitom ka benta ka ba ngi ngole ran te henre banwan ra ka koi ka khia ban suk ka jat beriu ka jongi te balengan ngole ran te namar kata ngaku akan bangan ra shapi menta kasngi shapang gini giba dasu hakapor ba poi benai kumto kan yarap kan yan sapen ep kumno ba phenle ekata bat gini giba lese phi phong juti jrong khong dong ne phi trekhia ne phi bakla yat ne bakla thia ne phi the bali palat te phenle kumno te shua kata ngaku bangan ya thu ru shapi shapang gini kita wai ki bangi ai nama pun na pedeng jo pi phim tip re shapang kita wai ki bangi ai ba kita wai ki bangi ai ki long ki bom don jing ta ai ru em bat kini kita wai ngakwa ban ya thu kade bangan nom ban khiai kita ki nong wan jing seng hang ne te kade kaba shibenta ni a shika kam ka jong uplei na kane ka na kani ko umpniang ken te ka babon ka let be kam ka jong uple ka ba ngam ju ban khyai ki breu ban ong to ya I donation bangan le kata to ya thep shajing ai ngo bangan le kata ngam ju ong kumta te de bet lang bagani ko umpniang gen ka bangi yo ban an penya ya ka hima ka jong uple bangan le chanu ngayo ka bai ka li ban le duai leng kum to te tang ba ki bangan le hi tang gi tu gi bala shu thia bet club kum to ki bam la shu re ban ki han re ki babon te ki yawan hi be hi ken te ki dawai ki bangi ai kini ki bala minyole ki yo shisha ga jing khia hispa na ka ba hispa la da ki ban kam tikna te ban tip ye ga jing tip ka ba kham bania la ban phone ha unama phone u jongi pra ar san pra not ar nyo sao pra ar san pra not ar nyo sao te ko umpniang penja nyole te da dei pat kini ki ba la juta rong ki penen kam bat umpniang penja nyole bat hena bat powder yong tu shampoo ru phi haban penen kam ki bala minyole tingi ai ki sunscreen tingi ai ki sabon sai khmat ka ba best ka ba phila ban sai khmat man la ka si la ne ar senti sngi ta ba ka dur jo phi kanam tr khong la ne kanam sti te ka umpniang mi snyu ka ba sma ubi te ka tu ka ba kham sma khor te ki umpniang sinus ki umpniang pangmat ki umpniang jak tha te ki dawai piles te ka sabon slekle te ni ai kita ki dawai ki bangi ai te yo la se nga nang don ki banga klet ru te phila ban chu message nga te ye ki ni ki dawai phila ban yo bon ki chaka hani ha po ri kha si jongi kum sha po nong ston chamai rang shajuwai hamot fran hanong po ha khle riat ha maureng kneng te ha juwai ngal dep on tep te phila ban yo ikini ki dawai ki jongi ki ba ki bes ba ka panja shisha yo unyo le te kani ka sabon sai khamar ka bes shisha ki sunscreen ki ba ni penmi mde ba penmi menginang ne ni penyai nang ne
te ki best baha te phila ban shu message beha u number phone u jongi te mentapat ngan let ban pen i phi ya utu u khumbat u ba phindi lada phi so ha ka por ka ba phi poi banai ujingdi uban pen khia kloya u nyule te ki bla sa post nem shaneng ki penan kam uni ujingdi te u powder pen sange jing hap nyo namar ba tata tang ko pnyang shupen mi on nom pen sange ka jing hap te u powder pen sange jing hap te bat u jingdi na mentaban pen khia kloya u nyule bat khia shisharu tang badala khia hapan wani thu yanga ban ne kumno ban la ban i noi kini ki dawai bat u nom mi shu pat de u bali pen bhai ne ngangat phi tho uniu dina u long yeng jong ki jada hi phoi i to jada sao tu jal dali to long ong jare mo te ye uni te khat kum no ngi shu ong be jada te uni don lai jat te phi la i tho uni te ye uni ken phi khat yu ne shi kham to phon yu ne sadi ha ka por ba phi su poi banai ken te kamon ka ya rap bat kan mau bha la da phi poi banai ne em wat ju sum re don kini ki khna ki sum bet ki ong yim ju le lei por dang khna kam le le hande kan sakta hadin habut te sumar lupa ha ba phi dang koi dang khia te ka khli le te umlong sin don hi re ba phin sum ha ka por ba phi poi banai te di da une te ki bon ki ba yo he ka jing khia ken te ngam tip phi phin khia ne em te sa comment singa lada phi yo e ka jing ram te tang ba lada phim khia ru unium don side effect ke nama uni ye shet jihur te lada phim yo ye ka jing khia ru ka mot kam nam kta te ka ko khia jong phi nama uni ye shet jihur to bat u phan ye shet yu ni ken te hoi da bang re han re bu te pat te shet bet ken bat te teng ki da wai ki ba thang ka du ka nu ha ban di unel tum te ba thang te bat kitu ki bathe bali palat pat u ilaichi don arjat utu boyong ki ong da ka hindi ki ong bari ilaichi te de chote ilaichi utu bolong kum usieng so nyam traken ude utu u ayu ude utu pa penja e ka tu ka jing the bali te yele ban sumar bha ken yala de wat ju ya phong ju ti jro phong dong re te sane kunta unepan dangat bi phila ban banan gam da une da pu pesen ru uni u yarap te nakamta ka puram ko jong play yero itra te utu ilaichi phila ban di o phila ban bam artli hisni shuk tha be kumto artli hisni phila ban di kumta